Habang ipet ya kuno ka crime series, ki konten jong kata ka series si kalong kabaningkong kadika crime. Kajing komit ya kuno ka crime. Kabubuat ang ta kadika investigation na kaliang jong ipulit, ka interrogation ni ki suspects, but kabanta ka bakado hi kadika banta jong kajing syakyam. Ya kita ki culprits lani ke badon kti ha kata ka crime. Na kani ka series jong ka women ordination kan OP. Kani ka video ka bamanta ka singi kadika video ka bakong santam, but ngan ong pi bahadin kani ka video kamdan show kajing phaidien, there is no more turning back. Na marha kani ka video ngan ong pi ngan weng no ki perdana ki durkhmat jong kita ki badon kti shalendat jong ka propaganda jong ka women ordination. Hoy, ha kani ka video ngan penpau mano badon kti mano badai kita ki mastermind shalendat jong kani ka women ordination. Ha kani ka video ngan keren ya ka jingye dai jong ka Gnosticism but ka women ordination. Pwede ka ni ka video hado ka bukod. Kaya ka bang ako apapins kung tukalong baka kantin Gnostic kamlong heretical. Ka kantin Gnostic kawan na ka Greek word Gnosko, ka bumit knowledge, nani ka jingtip. Ka kantin Gnosticism, kata kalong heretical, kani ka heresy. Bala reject ya kani ka heresy daki early church mansua. Halor kani ka Gnosticism pila ban pulih kikot ki bala thok du Per Faxnell, Peter Jones, pila ban thok kikot ki ba thok ka Rachel Wilson, pila ban pulih ru kikot ki ba thok kini ki 80s kom kani ka Ellen Pagel, but famous 80s Bert Ehrman. House nam ka kanai spa sa pusan. Way bro bakarteng Muhammad Ali. Umdo itu boxer. Way bro bakarteng Muhammad Ali. How news nam nakaway ka jaka ka bakarteng nak hamadi ulap ikini ki documents jong kini ki Gnostic. Documents ki bakarteng kini Gospel of Thomas, Gospel of Judas, Gospel of Truth, Gospel of Phillips, Testimony of Truth. Ulap ikini ki bonjat kini ki documents. Ya ka bang itip kumita ki codex. Balong bala smuggle ikini ki codex la smuggle kita ki documents sa Amerika. But kaway ka foundation ka bathit kita ki documents kini ka foundation na po Urich kata ka Union Foundation of Urich. Kata ka foundation ka hit kita ki documents but ka analyze, ka investigate, ka study, ka decode kita ki documents yung kita ki Gnostic. Ngan batay bi kindiat pang ka jingit yung kini ki Gnostic. Kini ki Gnostic ingit ba udan ublay uba kamajrong, udan ublay uba kamapo. Ublay uba kamajrong uyaday ba ka ega balong spiritual. Ublay uba kamapo uyaday ba ka ega balong kenja perthai, kenja do material, physical. Udah ublay ubah kamajrong, udan kini ki karakteristik kum kini ke jing iet, ke jing shisha, ke jing start baru khot kini ki karakteristik kelalong ki blay ki bakamren. Ya kita lakot kum kita ki ions. But kini ki ions laong bak kini ki ions kawai na kita ki ions kata ka karakteristik ka dai ke jing start Sofia ka hap na kata ka jingelang jong kita ki ions. Ha ka jing hap ka jong ka umi utau inferior god. Umi utau ublay ubah kamren. Mar utaw beli ba khamren haka jing bishni ka jung long negative ka jung penyap ya kata ka Sofia ya kata ka ions ya kata ka karakteristik jung tau utau belong spiritual ublay ba khamajrong penyap ya kata ka Sofia pial khol khai ka but utay ya ka perthai utay gibrio but uthep ya kata ka banta kiling khai ha man ubrio ya kata la ong kata ka inner light dan kata ka divine light kata ka divine spark athep haman kibrio. Kaya ka baja kalong ba kini ki weki ions pan ki badai kita ki weki karakteristik jong utau blay superior gon kini kidan kata ka jingilang ka jong ki bad ki ong nginya pha yu utau we ubrio shapo nginya pha utau we ions ma yang ubrio kini pha we ions but ka kerteng utau ions ka de ujisu kat kum ka jinget jong kini ki Gnostics nakata daw kasami kini ka heresy jong kini ki Docetism lani kini ki Martians ru kidan ki heresy ka bang kinget ba ujisu de wini kita ki ions uba ikum ba udan kamet re umdan kamet kita ki heretical but laong ba utau ions uwan jangan ka perthai ban hikai kibrio ba kibrio kidan kata ka jingshai ka hapo jong ki kata ka inner light kata ka potential hapo jong kibrio kanang ba kata ka potential jong kita kibrio kan sawan ka solong kawai biang ha kawai kasingi bat ka salik pha sya kata ka jaka jong ka jingyedon ka jingelang jong kita kiwi ions kata ka de ka khandiat phang kata ka jinget jong ni Gnostic ka main theme jong kini Gnostic hi ka dei ba uta u ion uta u jisu uba one hair u jisu jong kini Gnostic one hair sing ka perthai tang na ka menta kawai ka daw
ban pin realize ban pin sngo thu ikibrio ba kibrio ki don ka jingshai hap jongki bar uni uji su jongki nosik uyarap ikibrio bakin say kata ka jingshai shabar khna bakin na ban long kawai bat uta ublei ublong ken jaman sim kata ka deka min thim jongki nosik ngan puli ka to ka ne ki documents jongki ni ki nosik jong na kini ki codex jongki nosik ka gospel u Thomas ka section ka ba Laipo ar ka jingong ka ba shipo bat ka bakatway uji su jingini nosik ongkum ni lada piwan ra shakhamat ya kata ka ba hapo jongpi lada kiwan ra shakhamat ya kata ka jing shai kata ka inner light lada piwan ra shakhamat ya kata ka wara shakhamat ya kata ka ba hapo jongpi kata ka ba piwan ra kan pen mep lada pimun ra ya kata ka ba hapo jongpi kata ka ba pimun ra kan sa penjot ep ka jingkran ka ba arpusau ka heading jo kata ka jingkran ka ba kerteng ubriu ka jing shai un pen shai ya ka perthai borok kani ka dei na ka blood translation jong ka gospel u Thomas ka ongkum ni ka don ka jing shai hapo ubriu jong ka jing shai but upen shai ya ka perthai borok ka we lada shai kan don ka jing dum kani ru ka kran chapang kata ka jing shai kata ka inner light ka ba hapo jong ubriu we ni ki no hikai jong ki nosik utau monoimos u ongkum ni tu itu uta ubah hapo jong pi ya kata ka inner line itu uta ubah hapo jong pi ubah pelong ki baro ka jong ubah ong ublei jonga ka jengmut ka jeng perkhat jonga mensiem bat kamet jonga tu hikai yela di katenrai kata ka inner light hikai yela di kata katenrai jong kata ka jing sngosi ka jing kemen ka jing iet bat ka jing isi kini ki nosik bat ka doktrin jong ki kani ka inner light heresy ka pen katakli iki kapabalang hadu kata-kata balaong baladon kam menyelek persya iki uweni ki kapabalang ubak kerteng u Irenaeus utho e ka kot persya kata ka heresy jong gini gnostic persya kata ka inner light heresy ka kerteng jo kata ka kot kadeka against heresies henry kam sim lakot angta wat hakapor jong ka civil war English civil war ka ba haus nem khanrus pa sau pu ar hadu khanrus pa san huai uwe ubri ubak kerteng u George Fox uang ba ulayo kata ka jing shai jong kata ka inner light baru uang ba kibriu ki don kam ban sei shabar ya kata ka jing shai ki ban unlock ya kata ka jing shai ya kata ka inner light ura biang kata ka heresy jong gnostic but useng ya ka movement useng ya kata ka cult ka jong kata ka balang ka jong ka ba kerteng ka Quaker lani kabagi jukharu kata ka Society of Friends lao makani ka Society of Friends kangit ba man ubreu ki don ya kata ka inner light but la kondami kini ki kal kata ka por haus pa sam khatnyo kum kita ki heretics henry mentakil asdang man ya sanbiang and guess what ka Susan B Anthony but ka Lucretia Mott kini ki ngut ki figures baru William Penrose kibade kita ki nong mi khamat shakmat jong kani ka suffrage movement jong kani ka first wave feminism ban punyo ya ka hok jong ki kathai bagin thabut ki dei kita ki member jong ka Quaker jong kani ka Society of Friends ban nang tang ngitip sa ka ngitip bemi sa kani ka jing tho ya ka Women Bible lemba ka Elizabeth Cady Stanton kaba penkesan ya kata ka inner light but ya kata ka jingdon potential jong ki kenthai baki kenthai ro kidon ka manyo ya ka woman ordination kani ka heresy jong kini ki gnostic kani ka inner light heresy kam sim lakot tang ha ka first wave feminist movement henry kayai bateng what ka second wave feminist movement ro kawai ka feminist kaba kerteng ka Simone de Beauvoir kaba deiru ka existentialist thinker ka publish ka kot ka jong ka kaba kerteng second sex house nam khat khandai spa sau pu khandai but hakani ka kot ka tho ba ki shinrang hi ki construct ya ka we ka role ki kanthai but kata ka role ka ai kertang ya ka kata ka eternal feminine ha kata ka eternal feminine ki kanthai ki sha set bindi ha ka jinglong tanga ha ka jinglong kemi ha ka ying shet ja but kim lat shu nang ta long ba ki shinrang ki sngo yela de kum kita ki essential beings ki ba kham kerpang ki jing thau but ki kanthai kum kita ki non essentials ki ba kham hapo ki ba long inferior but ka Simone de Beauvoir ko ba ka don kami ki kanthai ba kin unlock kin pelat ya kata ka potential ka ban hapo jong ki na kata ka jing set ya kata ka inner light ka ba hapo ka jong ki Henry kani ka kot jong kani ka Simone de Beauvoir kani ka second sex kalong philosophical hadu kata-kata baki riu madan kimla ban sngotu syaya ka
Simon de Beauvoir kam sem lala ban kring ki babun ki pat ka ni ka kot ka balong philosophical hadu kata-kata. Daong makan ni ka kot ka jongka ka di ka ba hadu kata-kata. Tad onda haus nam ka kanai spa ru pulai. Ka weipat ka feminist ka bakarteng ka Betty Friedan ka publisher ka kot ka jongka ka bakarteng ka feminine mystic. Hakani ka kot feminine mystic la pensuk ya kata ka philosophy jongka Simon de Beauvoir. Laong ba kata ka jinglong jongki kentai kata ka jinglong non essential jongki kentai ka ba ki biru kim la ban sengutu hakakot jongka Simon de Beauvoir apen sengutu hakakot jongka Betty Friedan da ka ba ai kerteng ya kata ka jinglong jongki kentai kum ka syndrome ka jing sngosi jongki kentai kum ka jingpang na ai kerteng ya ka syndrome pat ka trap house wife syndrome lani ka jing chasat bendi jongki tengah hapo ying hapo sam ka Friedan ka ongkum ni ba ki kentai ki don kam ban mi shabar jong ka ying mi shabar ka jinglong tengah bakin ya terpeng bat ushenrang namar ki kentheiru kilong margum ju bat ushenrang kilong equal bat ushenrang ki kentheiru ki don ya kata ka inner light pi kata ka hersi ka jing hikai ju gnostic ka yo ban busu hadu ki kot jong ki feminist lemba ki kot jong ni feminist bala ong ba kani ka kot jong kani ka Betty Friedan kani ka feminine mystic kani ka landmark jong ka second wave feminist movement. Ka main theme jong kini gnostic hi kadai ba ban sei shabar ya kata ka potential kata ka inner light na kibrio ka main theme jong ka feminist movement ru kadai ban unlock ya kata ka potential ya kata ka inner light ka badan hapo jong kibrio jong ki kentai khamtam bat ka wara saya kata ka jing sei ya ka jing shine na ki kentai ka hapo ba ki kentai ru kila ban long terpeng bo shrang la kentai ru kila ban ordinya ki kum ki pastor kum ki teman besan hapo kanika religious feminism te manopat badan celendat jong kata manopat badai uta mastermind celendat jong kata ka propaganda jong kini ki ordination jong ki kentai lani kata ka woman ordination kawai na ki documents jong kini ki gnostic ka bakarteng the testimony of truth ka reveal ya uta ugang yap las katkum kani ka document jong kini ki gnostic long ba ubesen hakaper iden udai uta uba unlock ya kata ka potential na u adam ba nakaim ubesen usay ya kata ka potential ba potential shabar jong kini ki brio ki baningkong jong kini ki couples ki baningkong ubesen yu ang ki ba ladapi bam pinsalong kum ki blay pi don kata ka potential re ublay u yele ban khange pi mastermind shalendat jong kini ki inner light movements nado ki gnostic nado ki feminist but hado kanika woman ordination hi mastermind shalendat udu beseng udu soitan te perlu nganget ba kanika video kanika jingkai ka berit ka long kajing mantoy pi ngobha yele ban share kanika video ba ki weiru kinyo jing tip ki weiru kinyo jing shai namar kumba pitip ba kanika kani ka jingki win ordination jogi kan thai ka jur bha ka ile ban rung wut apa balang stang ka to ka ne hi kini ile ban rung no hi rela dang nim tip ya ka jing shisha ka balang kan sajot ile ban share ya kani ile ban sam ya kani ai ba ki weru kin tip la da pimpa like la da pimpa subscribe ya kani ka channel khnang ba pinang yo shu iki video ka bishmat te hado bangin da ya syam biang pam ubli kur khui phi hallelujah.